Khubor nakaslem jong Nongthoh Hima. Uba Ronald Stone's correspondent jongka the Shillong Times no West Khasi Hills District la Khlad no nagani slaper thai mantaka step jongka arpu arterik banai no opera arhajar arpulai hapo Woodland Hospital Shillong hadian bakajing shitam kala banyo u lakatto kan ni banai. Uba Ronald Stone's ude ukun joko kong Rakhel Das uba Gras Mohon dingdo na po kasnong mau klam nong pendeng. Lakai uba Ronald Stone's usnem kat kandai spa prapun rio bat menta usang usap la kukurim batla ukun hasnong Upper New Nongthoh West Khasi Hills. Uba Ronald Stone's ude way na prengki Nongthoh Khubor bapaw jong ko West Khasi Hills ya kabaw la tre menta la palat khat sausnem kum Nongthoh Khubor. Nakadiyang ka Journalist Association of West Khasi Hills kapan pawi ka jing snow si thang halor ka jing Khlad kendit jong ni para Nongthoh Khubor ka district kabalong shisha ka jing du ka bakrawi ki para nong pathai Khubor jong ka district pat ka jalahi barok ka way. Shu ka association ka phai ka karwa sngolam shigi bahiyang hasem ka kurim ukun pat ai ba ublay ka jing sok un yai don ringkat bat ki kamtam ha kani ka por ba ulo ba dum lawan ka no iying ka sam jong ki. Nagliang bahiyeng kelapan tip ru ba kajingli on tap ya kamet kabrang sa jong ba Ronald kanlong ka arpu sautrik ubanay no opera arhajar arpulai haulum jing tap kabalang Presbyterian nong pendeng hakapor arsiteng no paisngi.